Hello para bro. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka vlog video jong nga. Te mynta paralok nga don hangne ha Shaniar. Nga wan shoot wait paralok. Peit kane ka wait bnoh. Nga pyndonkam ïa kane ka wait bnoh ban prat phlang. Te mynta nga don shane sha kper. Ngan shoot shuwa ïa kane ka wait bnoh namar ba ka la luiñ. Te ngan sa prat phlang shibit. Peit ïa kane ka video haduh ba nang kut paralok. Ngan pyni ïa phi ïa ka jaka ba nga prat phlang. Nga leit prat phlang sha Pynthor mynta ka sngi. Te ngan shoot wait shuwa wut wut. Ïohi bha re da pyni ïa phi ruh. Ym lei mo. Nga khlem ïoh pyllait video shuh ha kane ka channel. Te mynta paralok, welcome back ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te sa ïa like bad share ïa kane ka video bad lada phi itynnad ïa ki video ki jong nga, sa ïa subscribe ruh. Ïa ka um de ka bha ba set hi. De ban save ïa ka water. Save water. Ngi shane lei ba kyrduh um bha em paralok. Ta ka daw de ban tyngkai de ka um. Namar mynta la slem khlem mih um kor shuh. Shu don bok ba don kane ka um de ngi ïoh ban dih, ngi ïoh ban pyndonkam da kane, hynrei te la ïap tynrang um hi. Bad kawei ruh mynta por lyiur don ki sngi ba slap ngi shu pdiang da ka um slap ruh. Mynta paralok nga la poi hangne ha pung. Ngan pyni ïa phi ki dohkha ma paralok, peit kitai ki dohkha, ap mo ngan zoom. Peit kitai ki dohkha. La ïohi tharai kato mo. Peit kito paralok. Peit kito ki la ïaid hapoh um. Peit kane ka pynthor paralok. Peit. Hap praskum hangne pynthor. Don ki jaka ba nga la dep prat, don pat ki jaka bym pat dep prat. Mynta paralok namar ba nga la poi hangne pynthor em, ngan prat skum noh. Kane ka wait nga la dep shoot. Biang bha mynta ka sngi namar ba ka shit sngi kumne te. Khlem slap ta ka daw ka biang bha. Hynrei da dei por slap te wit bha da prat skum. Hap kup knup te paralok. Te nga da kup knup em nga thait bha. Nga sngew wit. Ta ka daw mynta ka sngi te biang namar ba ka suiñ bneng ruh ka rang. Shatei nga la dep prat paralok. Shatei jaka ba la khuid em nga la dep prat. Mynta sa hangne harum. Peit. Shatei shaneng ruh dang don jaka bym pat dep prat. Don jaka jaka ba la dep, don pat jaka bym pat dep. Te mynta paralok khlem da pynslem ngan sdang noh ban prat. Ngan pyni ïa phi mo ka rukom prat jong nga. Ïa kiba la dep la dep em paralok. Hap lum shi jaka. Nangta ynda la dep lum em, shibit da la leit sha ïing pat hap kit ïa kine ki skum. Mynta paralok ngan shongkai shuwa phi namar ba nga la thait. Nga wan tang marwei em, nga hap ban trei kham shitom. Te paralok ngan pyni ïa phi mo, nga dang prat tang nangne haduh hangtei jaka ba phi i phlang ba dang kham thymmai mo, ba nga prat mynta ka sngi. Te paralok peit ha kane ka lain dang sah sa kine mo, kine ngan ïang kham ïohi bha. Peit nangne Shaduh shatei. Nga hap ban pyndep hangto. Te lada ngam pat thait ngan trei biang, ngan continue sa shatei shaneng. Shatei shaneng. Dang don ki jaka ba ngam pat prat. Ym ïohi bha re namar ba nga leh da ka front camera, da nga leh da ka back camera te nga lah ban zoom. Phi ïohi hi, hynrei nga shu leh da ka front camera kumne te ïohi tang kumne hi paralok. Peit. Ba nga prat mynta peit. Nangne. Nangne shaduh shatei. Hello para bro, te mynta nga don hangne ha Pynthor paralok, nga ïeng kai hangne. Nga wan prat skum mynta ka sngi tang ba nga sngewthait em, nga ïeng kai noh hangne shiphang. Ngan ïaid kai kumne paralok, peit sa ka jingpyngngad mynta ka sngi. Namar ba ka suiñ bneng ruh ka shit sngi mynta ka sngi. Ka mih sngi kumne, ta ka daw nga ruh nga hap ban phong da kane ka tupi cowboy kumba phi ju ïa ong bha mo. Peit paralok, jingitynnad ka mariang mynta ka sngi. Peit se. Shane paralok nga la dep prat. Peit. Nga la dep prat shane. Sah sa shatei shaneng paralok. Peit kitei ki terrace kiba ngam pat prat. Ka lain shane te nga la dep. Hangne harum ruh. Sah tang khyndiat hi. Nga prat hangne harum tang ba dei ba ka wait ka la luiñ em, nga hap ban wad maw shoot wait shuwa. Une dei maw shoot wait. Wow, ka jingsngewpyngngad namar wat la shit sngi ruh ka lyer ka beh. Ka lyer ka beh hir hir. Ka lyer ba tymmen. Kynjai ka jingpang mynta ka sngi te phi paralok. Peit se. Ki khlaw ruh ki jyrngam bha. Peit. Ki dieng ki siej. Katno ka jingpang mynta ka sngi. Paralok, nga la lah ban pyndep ïa kane ka lain naduh nangne shaduh shatei. Te sah sa shatai khyndiat bad hangtei paralok, hangtei ruh khyndiat. Te sa shi sngi hi trai. Mynta ruh lada nga prat te dang biang hi, hynrei nga mut ban kit skum noh. Ngan sa prat sa lashai trai, nga la thait ban prat namar tang marwei te thait hi paralok. Mynta paralok ngan thep skum noh hangne hapoh polo. Kane ka dei ka polo. Peit kine ki skum kiba nga la prat naduh mynta shisien ki la ïap kine ki skum. Te ngan kit shuwa da kine paralok. Kane ka lum ruh paralok ka jyrngam bha, peit se. Wow, itynnad bha paralok. Itynnad shisha. Ka por mynta lada ka rang kumne em paralok, i bang bha. Peit se jingtynnad ka suiñ bneng. Ka lyer ruh ka beh hir hir. Ka lyer langthari kaba pyngngad bha. Paralok, mynta nga la kit skum, nga mut ban leit buh noh ïa kine ki skum shatei sha jaka pdem skum. Hap ban pdem ïa kine ki skum hapoh thliew. Khnang ba lashai ngi ïoh ban thung jingthung da kine ki skum lada ki la pyut. Te paralok, ngam pynslem shuh, nga shu pynkut noh tang katne ïa kane ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video. Khublei shibun, bye bye.